Khublei ïa phi baroh. Phi la wan hapoh ka channel jong nga, kyrteng ka channel jong nga Renaldus Kharbuli Barit. Da ka jingkyrshan jong phi nga sa lah ban leh kiei kiei baroh. Khublei ïa phi baroh kiba la kyrshan ïa nga bad kiba la subscribe ïa nga. 500 ïa phi la subscribe ïa nga. Dei ma phi kein ki kur jong nga, ba ïa jong nga, kiba la support ïa nga. Nang support shuh, phi dei ka family jong nga. Wan support shuh, support shuh. Ai mynsiem shuh ïa nga ba ngan trei kane ka kam nangne shakhmat. Ngan nang ai shuh shuh kiei kiei kiba sngewtynnat na bynta jong phi. Ani haba nga peit ka jingcomment jong phi te ani la poi da ki 2000 re. Phi comment ïa nga, phi ong mama im slem, U Blei un don ryngkat bad phi. Nang ïaid shakhmat, nang ïaid shakhmat. Phi la ai comment ba phi ong ruh don kiba ong na, please reply. Ni ngan reply sha iwei pa iwei ngan ai reply da ki hajar ngut. Ngam lah ban ai reply ïa baroh khoit. Ma la bun palat da ki hajar te kiba comment sha nga. Mynta ka sngi kein ngan ai reply ïa phi baroh khoit kiba ïeit ïa ka channel jong nga. Phi dei family jong nga, tang mynne. Ngan ai reply mynta ïa phi baroh khoit kumba phi la kyrshan ïa nga ba nga poi haduh katne, mynshuwa nga dang sdang tang 20 tylli shuh nga mut ban leh. Hynrei mynta ka la poi sha ka 40. Balei? Ba phi ai mynsiem ba phi ïa nga. Ha? Kano ka jingsngewtynnat ba phi la ai mynsiem ïa nga. Te ka jingai mynsiem jong phi, ka jingpeit jong phi, ka jingsubscribe jong phi, ka jingcomment jong phi, ka ktik ïa nga. Ngan kumno ngan ïakynduh ïa phi iwei pa iwei kein, ngi la ïa wad sha ei kein. Ngan ai iwei pa iwei ngan ym lah. Kane kein mynta nga ai phi kum ka family nga ai phi. Shim kine ki jingkhublei na nga kumba phi la support ïa nga, nang support shuh, nang ai shuh. Bad kawei ngan ong ïa phi, nga ïoh subscribe tang 500 ïa. Ha? Tang san. Sa 94% phi khlem ïa subscribe ïa nga. Phi leh kumne te kumno kein ngan ïaid shakhmat? Ha kano ka lynti ngan ïaid shakhmat? Ngam ïoh subscribe na phi. Mano pat ban ai? Ma phi ba peit, ma phi ba ai subscribe ïa nga. Tang 5% phi ai, 94% phi khlem ai. Sngewbha se ïa subscribe bha. Ka jingsubscribe jong phi ka ai mynsiem ïa nga, ngan nang pynmih shuh. Nga ong mynne em, mynshuwa nga mut ai tang 20 tylli. Mynta poi haduh 40 duna. Pyrkhat, kano nga sngewthuh ïa ka jingïeit jong phi ïa nga, ma phi la dei ka family jong nga. Phi dei ba ïeit jong nga. Ha? Pyrkhat ïa ma phi, ïa peit kein, nga phah nga ai khnang ngan ïa ba phin ïa peit ma phi. Balei ngan buhrieh? Ni ka mynsiem jong nga ka dap. Ba ngan ïathuh ïa phi sha ki nongïeit jingrwai jong nga bad kiba ïeit jingrwai Khasi. Ngan ïathuh ïa phi, nga kine ki jingrwai ki shu sah hapoh duli, ngan sei ngam ïoh lad, ngam tip ban leh kumno. Te don ba ong ïa nga to pynmih YouTube noh. Te nga wad briew kein ngan phah pynmih YouTube noh. Nga ngam nang. Te nga wad uwei u parkhun u paralok jong nga u kyrteng u Gaurav Chanda. Te nga ïakynduh bad une, pynïakynduh u kpa, nga ïakynduh bad une, nga ong ïaleh kumta kumta, une ruh ba ju leh bapli mano mano ruh, u sdang ïa nga hi. U ong to uncle ngin ïaleh. Te nga sngewnguh une ruh, Gaurav, ba la kyrshan ïa nga. Nga sngewnguh ruh Bah Tebok Laloo, Derek Pariat, bad Banker Lapang. Banker Lapang u dei u trai jong ka Batesi. Te kine ruh ki la guide bha ïa nga kumno ban leh, ki la ïarap bha ïa nga, mo ngam lah ban jngai na ki kein. Nga ai khublei ruh kein ïa kito ki nongtem jong nga na Kolkata, na Assam, bad na Shillong. Na Shillong ki nongtem ne dei ki spah ngut, ki ma ngam lah shuh ban ïoh. Dei jong ki jingkyrshan jong kine, ki jingïarap jong kine nga sa lah ban leh. Te nga ong, ngan ong ïa phi ba kynmaw kein, haba ngi trei shitom ngi dei ban trei naduh mynsiem. Ma phi ruh phi peit ïa ka program jong nga, ai subscribe naduh ka mynsiem. Wat dei ïa, ai beit subscribe. Ka phin ai subscribe phi, ngan nang wad shuh ban shna jingrwai kumne. Ngan hap wad nongtem. Kano ka jinglut ka don? Nga hap pynlut pisa ma kot ïa nongtem ruh ban leh video ruh. Ym dei kaba suk. Te la phi phim support ïa nga, phim ai subscribe, phim ai kine katai te kumno ka ngan ïaid shakhmat? Ha? Kumno ong ka shisien ong biang, 94% phim ju subscribe. Ba subscribe ïa nga tang 4 and 5 and 6%. Shaei ym long da. Phi dei ban ai 5% lane 95% phi dei ban ai kein. Hangta kein kan kiew ka kam jong nga shakhmat. Kaba khadduh mynta, ai khublei ïa phi sha. Ngan pynkut noh artat. Ngan ïathuh kawei ka khubor kaba ngan ai. Kumba phi la kyrshan ïa phi, ha u bnai Masawan, u bnai September, ngan sa pynlait kawei ka best remix video kaba phin sa ïohi ki nongrwai thymmai phra ngut, saw ki shynrang, saw ki kynthei, ki ban sa rwai ban support ïa ka jingrwai jong nga. Sa ïa peit bha ba kane ka jingrwai nga la wat pynwandur ha kata ka rukom ba nga buh gaurav, ka dei ka best remix ba phin sa ai ha ka 18 tarik bnai ban wan. Ïa peit ïa ap ïa kane, bad kane ruh kaba ngan ai mynta ka dei ba nga ïeit ïa phi, ba phi la kyrshan ïa nga. Nga ïeit ïa phi, nga ïeit ïa phi kum ki family jong nga, kum ba ïeit jong nga. Te kyrshan haduh mynsiem, bad ka jingkyrshan jong phi, ka jingkitbok jong phi, bad phin ïoh nong hi ma phi, bad kan ïoh nong hi ka jaitbynriew Khasi. Ki jingrwai Khasi jong ngi, ngam ong ki jingrwai jong nga ba sngewtynnat. Ki jingrwai jong nga ki long kiba khlaiñ, kiba khlaiñ kum ki paia kiba kit ka building, ka bun bun ki mala ka kit. Ki jingrwai jong nga ki khlaiñ kum ki building ban kit ki building. Ngam ong ki jingrwai jong nga sngewtynnat, dei ka khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Bad man ka jingrwai ka don ka message, ka don ka jingong. Bad ïa sngap ïa kata ka jingong kein. Tang kita ngam don ei shuh ban ong. Ni, lada phi ïa mon ïa ni ba sngap jingrwai jong nga ne. Te wat leh khapnap kein. Share ïa ki paralok, share shatu, share shane. Ha? Subscribe da lade ruh, subscribe beit. Subscribe beit. Ong ïa ki paralok ruh kin subscribe beit. Ïa share, ïa share bha, ïa subscribe bha, bad ai comment ruh kumba dei. Lada phi ai comment bha, bad nga hangne ka sngew lah ban ai reply biang ïa phi kein. Ai comment bha ruh kumba dei. Ka kynmaw ka share donkam bha. Subscribe bad ka share donkam bha. Mo, wei ni krat. Lada phim subscribe te nga ngam lah ban ïeng. Ngan ïeng haei khlem support ma phi. Haba nga ong mynne phi dei ka family jong nga. Phi dei ki bahaïing jong nga. My family. Khublei shibun. Namaste. Khublei.